Kajing kublai pi ni step na kabenta kiba page yang ni ka YouTube channel macam Good News TV ni pediang sungu bhai pi baro shakni ka jing ya puson na kaktiin ka jong uplay baka benta na kaktiin ka jong uplay ka banga kwa ya ka bangini puson ng macam step kalong na ka kitab ki proverb ka lenong ka ba khat riu ka de khot ka ba khandai ber ka phang pedeng ka banga kwa ya ka bangan bu ong ni kalong ka jing elam utrai yo banget ka donut ubriu ka perkhat ya ka lendi jong u hnrei utrai ubay elam ya ka jing jam jong u ki pra bangit ki be ki parlok ki parjor kum ki briu ngidon ala ka jong ka jing perkhat ha ka jing im ka jongi bangin pendep ya ki kam ki jam ki jongi bari ka lendi ya ka bangi ni bania leng ba jong ka sngi paruk ko we hnrei utrai ubay elam pat ya kata ka jing ya ba ka jing jam ka jongi Klaim ke jing alam ke jung ublay nginam la ye kawan pendep ye ki kam ki jam ke bolong kerpang na ke benta jong ab jong pi kum ki brio ki bangai ublay lung ba jong ni ke step abang ye pusan ni ke benta na ke ketien ke jong ublay na kwa ye ban kan mau ye ka jing ya lenti ke jong samson ha ke jing im ke jong o ye ka bangila ban shem na ke kitab jong inong bishar na du kala nong ka khat lai ka ba ye thu shpang ga jing kha ka jong u ba ka kami jong u ka dei ka ba lingki Bat habu blay ulapan pau nung wajung angel ban yathu bakan khai ukon uban long unasar jong ublay kilawan ya ka kamat ke jong ublay bagata ka dei ke jingjam ka baning kong jong ukpa bat ka kami ke jong usamson habu blay ula khot yu samson bu unlong unasar jong u ke ka bu blay la penlong yu samson kalong ba u ha ka jing long samla ka jong u baun itnat ya ka wei ka kenthei ka bana timnat ya ka bala thoru ka tin jong blay ka lanong ka khat saw jong kitab kinong bishar ka lanong ka gad khot ka basaw ka be thu bakani ka long ka bala wan na ublay ba ublay hi ula play ya kan kalat banlong ka jingele persya ya kinong Filistia namar bhagani ka por ki kun Israel ki sha senshar hakinong Filistia bat leng ba jong ni ka bor ka jong usamson ublay kwa e kan penan kam ban pelaj yagi kun Israel na ka jing sha senshar hakinong Filistia ki para bangit ki ba lengkot ka banga kwa e kan phai le ma tin jong ublay ni ka bor ka long ba ula le shaka them jong timnat ulay kendu yu using bat hangta ong ka tin jong ublay ula kan kumbakat ya ikun blang ya kasuntur ke jong using bar hakata ka jing shem ka jing ya lenti ngiu ya ka bor ka jong samson ka ba ublay ula ai u bar kumju ru kat ba samson urang ya lenti ha ka jing ya lenti ka jing im ka jong u ula la ya ka ban le ya shibon ki ai bar ka ba ya le persha ya ki nong Filistia ha ka ba ula penyam ya ki nong Filistia ki ba wan ya ka ban kem yu kibawan ya kapan penyap yu kibadoni jing thmui kon penyap yu bad ka shing ngap kapan thmai jong kada ong tin jong blay lala e kapan penyap ya kinong Filistia halihi kata ka ka bor ka bu blay la ai ya usamson bad namar ka jing khlan ka jong u ka bor usamson la dei kapan ya shaka jing ya denti ka jong u ha bula dei kapan du no ya ka kurim ka baningkong ka jong u hakaba ukpa jong kahi ula aino ya kani ka kurim ka jong u ka balong ka nong timnat ha ulok u jong u ka igabla ja kalong mu samson ula bitar bagata ka jing bitar ka jong u kalong bula te ula kem yiki mersiang lais pa teli bat hangta ula penpai pratodong ban te ru ya ka jing tebe ding ong ka tin ka jong ublay bula pelaj shakinong Filistia Syakileng kha jong ginong Filistia bat kita baro klaing bakata kadai kejing sedang jong kejing ya lenti kejing samson ha kejing yakun bat kejing le persya yaki nong Filistia bat kumjuru ke ke braja kalong bah kini ginong Filistia kila thang ya ka kurim kejong u padi ukpa jong ka bakata kadai kejing du kejong samson ka beningkong ya ka kurim kejong u ka baar pat usamson lade ka banin i bat kawai pat ka briu kabah ka them sorek ong ka tin jong ublay boga ba kerteng ka jong ka kalong ka dilaila
habaki nong Filistia kili i ka bor ka jong Samson kila kro kila kejor ya ka Delilah bakan wat hangnu ka bor ka jong Samson ka don bat kumta kala kro yu Samson bat hangta u Samson ula ong balanante dagi nyau teli ki 3M ki bampat yap sao te ngan satlot balale kumta riu Samson ka ik baja kalong habak ka Delilah kalong bikin nong Filistia kilawan ikaban kem yeme la yang lo bethat ye kita gi nyau teli ki 3M kawe pat ka benta kalong baula ka Delilah kala kro pat i usisin baleng bajong kata ula ong balarate de kita lai ki batmai ki bampat penan kam ngan satlot ndai kataru kam shem tri kam ong gakti jong dei bla bethat ye kita lai kum usaihon ka bakhat du ka jingi thu ka jong Samson ye ka Delilah kalong balare dai than ye ki nyu kedor ki jong u ha ka nyu kli da kita ki jing than bat ka bor jonga kanam don shu bat kumta haba ka Delilah kala than nyu kli jong u kala te ru ho snar ndai balawan habla thu u balawan kinong Filistia ban kem u ula bethat man uta usnar ru ula lai na kata ka jing te ki para bangit ki paralok samla bat ki mensim ki bakor baro ki bapet lang baju ni kapor haka bakhat du ke ka baja kalong namar ka jing pensaja jong gani ka Delilah ulas ngau satia ban sngap ya ka jing kro ka jing kejor ka jing yam ka jong ka bakhat du long bagi dan gini ki nyu kli haka kli ka jong u ki bau blay ula mahami u mbet ya ka ban pendai ya ka serti bat kumta haba klakan oi ban pniu thia i Samson kala phaki ya ru nyu kli jong Samson bat hangta ka bor ka jong Samson kam don shu bat kumta ka ik blaja kalong bagas ka Delilah kala ong i Samson kinong Filistia kilawan i ban kem me kumju la yeng ulong bangan genter yeki bangan penyap yeki dai ka ik blaja kalong ba shem na don bor shu ka tien ka jong ublai ka ong haga lennong ka bakhat rew ka bak arpho utrai ulakan ria no bat kumta la kem yu Samson bat habla kem yu la klau no yegi khmat ki jong uru bat kai gla ja ka jing em ka jong u kalong bahadin ka tu ka ne por bu Samson usnyu jong u sedang ye ka ban mi pat kala don ka jing le kemen ka jing le sngu bha lagi nong Filistia ha ka be dei ka jing sngu ngu ka jong ki yu blai dagon jong ki namar ka jing job ka jong ki yu Samson bat kai ka ja hangta kalong bakila khot yu Samson bakan long ka jing biria kamat jong ki habu Samson lo sngu ye ka lo pane ka bor no blai wala paniang yu padeng arti ki paya bat ong gakti ni jong blai ka bor kala wan pat ha Samson bat hangta ula pen klem ye kita kai ying ka bakita kinong Filistia kila le kamen le sngu bha ha ka jing aingu ka jong ki atau blai dagon kai ka blaja hangta baro kila yap bat ka jing yap hangta kalong kambon bani ki por ki bu Samson ula penyap ki para bangit ki i ki para lok ki para jor leng ba jong ni ka jing puson ye ka tien ka jong ublai ngis ngo thu bu Samson udon ye ka jing tlot ha ka jing im ka jong o ba ka jing tlot ka jong u kalong bu u ya da kata ka jing sngo ka jong u da ka jing la ka jong u da ka jing perkhat ka jong u rei ublai ji ino ye u ya lam ye ka sin jam ka jong u dei tat hadu ko por ka ba u hi u kun ria no ublai ha ka bu ye thu ye ka e ka ba u dei ye ka ban ye thu bat ye ka ba dei ban le kumta ublai lo kun ria no na ka jing im ka jong u bat ki para bangi ki ba i ka ta ka long ka jing ya dan ti ka jing im ka jong hi ka ba teng ngi sngo bangi don ki e ka jing im ka jong hi ka bangi la ban le hi dalade ye ki e baro dei kan mau balarang ublai ino yengi ngin hap no na ka jing ya dan ti ka jong hi ka wei pat ka benta ka long ka bangla ya ka bani i ba leng ba ka jing im ka jong Samson ublai la jit la ai kerpang yu ya ka jing ai ka ba kerpang ba ka jing shania ka jong u ha ka bor ka jong u hi kala penjat no ya ka jing im ka jong u ki para bangit ki para samla ki ba i namar kata kada ublai la ai ngi ka nun ka sap ka ba kerpang ban penan kami ka sap ha ka jing ya dan ti ka jing im ka jong hi ba da ka jing perkhat ka jong hi ka long man penan brom mi la di
oman bra iladi oman pen kra iladi dengin kan mau baka ke ka bangi yo aka jing im ka jungi ka de ka jing ai ka jung ublei ka bangi de ka ban le ka long ya ka ban pen krau yo ublei u trai jungi u bahab neng nrei ka wei pat ka jingi kai ka bangi la ya ka ban yo lamba ka jingnya iladi ka jing im ka jung samsan ka long mau samsan shim lai ne hangta hapdeng ka jing tlot hapdeng ka jing long briu ka jung sashi sin pat la pai mat shu ublei berwala ya kan penihar keput ya ginong Filistia berkata kadai kajing ya nanti ke bu Samson ulayat ya kajing im kajong na ka benta jonga bajong piru yo le si ngilakum ha ki jong ni ka perthai ngilakum klet no yo ublei bu ublei bla ayingi ya ka sap ka bekerpang ka bangin pran kam na ka buram kajong ndai ngile ban ya ta baro na ka benta ka buram kajong hi ndai ublei urang yai khot yang hab ipi mangab mapi nginam ne hangta idan kami kawan pai kmat show blay ban IT thamai o blay hi unkar khu ya ka sap ko pul ahingi but ya kan nugu benta ka blay la ai ka jingim ka jungi bangin pran kam na ka benta ka jing nam ta ka buram ka jung blay namal ka jing perkhat ka junga ka jung phi kum gibreu ka long bangin ya ka ni galenti rei de utrai ubay lam ya ka jing ya lenti ka jing jam lenti ka jungi na ka wi ka por ka jing im ka jungi to ai bangin ya na ba jung ka step lang ba ka ni ka sngi bar ko we haka jing im ka jing shania ka jing IT ublei unkar khu yang ilang ba jing jing pusan ka tin jing ublei na ka ka burang jing ublei amen ngini duai ublei ubok pa jing u bahabneng ngi wan hajan jong me haka ni ka step ya ka ban aing mu eme bangyo ya ka por ka koridor ko trai ya ka ban phai ka khmat shame ngi duai ti isnei balang ba jing ka sngi ngi wan ban IT hame ho de shisha ngi don shibun ki kami ka bangin pendap ngidan ni ka jing thmu pendep ye ha ka jing im ka jungi ka ba me himla bu ku trai na ka benta jongi namar kata tu isnei ba ka ni ka jing thmu jong jing ya den ti ka jing im ka jungi kan mlong ku trai tang ka jing ya ban pendep ye baro nrei kan long ka buram yeme ha ka jing im ka jungi yarap yingi ki bangai bangila ban le ye ta ka ban krau ye ka kerteng ka jong me ni dwai bingi pan ye ni baro ka kerteng ka jong Jesus Christ amen.